Hato pi sim jing e ha ka network hato ka network jong pi ka snew lada pi sim jing e ha kine tementa sngi kene ka video ka de ka solution ka jong pi hadin ba pila page baro khoi kene ka video menta pini yo ya ka solution jong ka network ka jong pi lada pi sim jing e ha ka network lada snew ka network ka jong pi lada pim la ban le net lada pim la ban online lada pim la ban call shino ru lada ka call jong pi ka break te menta pin yo ya ka solution ha connect video na skip connect video pe hindu bendukut te ngan itu ip ka we ke te ka tiar ka ba ip ka solution spang ka network cispa persen ngan ip ka currency pin yo ya ka network la pi sa ha kono ko dong ru la pi sha nang kan dong ru pin yo ya ka network claim pip yo ya ka network ngan ip cispa persen ka currency namar ngaru ngala pendai ya ka negatiar haying jonga mengaruh ngasim jing ya bah ka network tang ban upload video ban download video ru ngamla nang ta ka daw nga pandai da ka negatiar hala ka jing ka jonga pat menta ngala light na ka problem te kat no ka dor ka negatiar kataru ngani tu ip smart connect video bat kumnu ban order ya ka negatiar ru ngani tu ip pe ka kerteng ka TRM ka booster kedor jong kene ketiar ka shong haki range jong ke network kamu lebih sim ya ki dor ki ba rem dor tapi kamu kala ban supply da ke ba kham jangai ke jaka kamu hadu live hadu san pheu meter bat lada phishim da ke ba tat dor te shubu ar pheu meter kala ban supply ya ke network bat ki para marjan jong phiru kin yo ya ke network lada phi pendai ya kene Barangan ban iru ya ka live video mo kumno kane ka network signal booster ka traikam nagal yang ka jonga te ngawi pi ngan ai pi 40% ka currency ka phone call kanam break shai pi bat ka internet ru ka biang pha ne dala di kamat ki jong pi pe yang ne kem yo i ki network mo te marset ngadep on yo no switch pe pi live marset ngadep on yo no switch page full network ngayo ne yo ye te pin yo kum kane ke indoor unit kum ne bad kum tema te shabar part don kane ke outdoor unit antenna yang ne don switch tekne part shabar antenna bat sakwe ka bas ngau tanat kane pinam la aban invest ka man lau banai kamun don kam ban recharge ka man lau banai kane one time investment kamun la phi thit ye ka chisin pinam la aban siu man lau banai kum ki wifi kum ki air fiber kane chisin phila thit ye ka pi thit khadu ye ka te kane ka shong dor ka stang na du ka la 1000 3000 3000 9000 1000 khandai du ar pheu lai pheu sa pheu 1000 tangkar du da ki lak tangkar ru ka la ban shong dor kata ka shong hak range jong ka network jong phi hadu ka no ka jaka pi kwa ban kane kan supply network te kata kan shong hakamon ka jong phi te la phi kwa ban thit ya kane ka TRM dengan bu ya killing hak description jong kini getiar pilaban order na kita killing bat lat pikwa ban thit nanga dengan bu ka phone number ha description pilaban contact bat nga WhatsApp lat pikwa ban thit ya uneu network signal booster ka installation ru ka subha amdon kamban thu dau technician pilaban installation dalade amdon kaman thu dau technician kumtala pi ko abon order ya kane ka network signal booster sale description klik ha link bat order kaina du menta bat phila ru ban contact yenga ban order ya kane ka network signal booster khobe sibun